Haga jingle kai Indian Super League hapreng ka East Bengal Persia ika Hyderabad. Haba pai shikane ka jingle kai ka East Bengal kala khurbiang ika nam job hadin bekalala ban pelim da ar la kwe ika Hyderabad. Ya gini ki ar gol jong ka East Bengal la yo ban tap da Clayton Silva ubadai player nakari Brazil. Haga jingle kai La Liga hapreng ka Girona Persia ika Real Madrid. Haba pai shikane ka jingle kai ka Real Madrid kala la ban pelim suk ika Girona Dalai Lanot. Ya gini gi lai gol jong ka Real Madrid la yo ban tap do Joslu haga minit ke ba khat nhau. Uchamani haga minit ke ba ar peway, bad u Bellingham haga minit ke ba nhau peway. Leng ba gani jing job ka Real Madrid kala kiu syaka kirdan banengkong haga mi ye kheng poin, bad ka Girona kala hiar syaka kirdan ke balai. Haga jing lai kai Bundesliga hapling ka RB Leipzig Persia ika Bayern Munich. Haba pai syaka ngi jingle kai baro ar teligi kenhun kia khai damar argol. Ya ki argol jong ka RB Leipzig layo ban tap da openda badu lukeba. Bad ya ki argol jong ka Bayern Munich layo ban tap da kin badu sane. Haga jingle kai League 1 hapreng ka Clermont Foot Persia ya ka kenhun Mbappe ka PSG. Haba pai syaka ngi jingle kai nadu ka kela step hadu ka kela mid omdon kino gi bala pen khijar. Wala da kila persiang kat tokan ne ben yo ben khijar Henry ki klemla ben khijar bad ha gani ke jingle kai u player bukan sai jo ka PSG u Mbappe uli yo priang ya ke yellow card baleng ba gani ke jingle kai ka PSG kala hab ban hiar syaka kerdan ka balai ha ka mi ya khen point ha ke jingle kai Premier League ha preng ka Aston Villa Persia e ka Brighton ha gani ke jingle kai ka Aston Villa kala job put dan riu la ka wei ha ka ba Watkins ula kerwit hat-trick ha gani ke jingle kai Haga jingle kai hapreng ka Manchester United Persia ya Crystal Palace. Haba pai syakne ka jingle kai ka Manchester United kalamat ya ka namrem halaye aga Crystal Palace. Ya gane ka shigol jong ka Crystal Palace layo ban tap do Anderson haga minute ka ba ar peusan. Haga jingle kai hapreng ka Newcastle Persia ya ka Burnley. Haga ne ka jingle kai ka Newcastle kala job da ar lanot. Haga jingle kai hapreng ka Wolf Persia eka Manchester City. Haba pai syakne ka jingle kai ka Wolf kala yo ban khijar nengkong tang haga minute ka ba khat lai leng ba ka un goal jong ka Manchester City ka bala ba kla ban tap do Diaz. Henry Day haga kelamit kata haga minute ka ba san peu pra ka Manchester City kala yo ban siukliang ya ka shigol jong ka Wolf leng bau Alvarez. Batang hadin pra minute kata haga minute ka ban riu peun riu ka Wolf kala yo biang ban tap ya ka gol pentam leng bau Hi Chengwang. Badai lema gini ki ar gol jong ka Wolf ka Manchester City kalamat ya ka namrem banengkong haga ni ka samoy Henry ka dagne pat haga kerdan ka ba kli du jong ka mi ya kheng point haga jingle kai hapreng ka Bournemouth Persia ik Arsenal haga ni jingle kai ka Arsenal ka job suk ya ka Bournemouth da sau lanot haga jingle kai hapreng ka Liverpool Persia ik Tottenham Haba pai syakne ka jingle kai tang ha ka minute ka ba ar pun riu ka Liverpool kala ha ban yele kai tang si peungut hadin bau Jones ula yo priang ia ka red card badai ha ka minute ka ba live pun riu ka Tottenham kala yo ban tap ya ka gol ka ban nengkong ha ka ni jingle kai leng bau Son Henry Hashwa ban kut ka kela step kata ha ka minute ka ba sau peusan plus sau ka Liverpool kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai leng bau kapo badai ha ka kela minute kata ha ka minute ka ban riu peu khandai ka Liverpool ka hap ni le kai tang khandai ngot hadin bau jota olyo priang ya ka red card bad hashwa ban kut ka jingle kai ka Tottenham ka yo ban tap ya ka gol pentam leng ba ka un gol jong umatip kata ha ka minute ka ba khandai peu plus nriu bad dei la ba ka ni ka un gol la penlong ya ka Tottenham ban penlim ya ka Liverpool da ar la ka wei ha ka ni ka jingle kai ha ka jingle kai Serie A preng ka kenhun u Giroud ka AC Milan Persia ika Lazio Haba pai syakne ka jingle kai ka AC Milan kala khori ka nam job hadin bagalala lem ka Lazio da ar lanot Haga wipat ka jingle kai hapreng ka Salernitana Persia ya ka kenhun Alexis Sanchez ka Inter Milan haga ni ka jingle kai ka Inter Milan kala job suk da sau lanot ya gini ki sau gol jong ka Inter Milan la yo ban tap do player nakari Argentina Martinez yo ban mi madan nadu ka minute ka basan peusan Ya kini ki gol Martinez ulayo ban tap haga minute ka ban riu peu ar
nyew pheu nyew pra pheu san pada haswa berikut ka jing lekai kata ha minit ka pra pheu kundai